Beningkong so ben ai kuble pi se boro para mensen ki bakara hal try kuble ki jingsuk mangi kurku kudo ci im ke jopi ban hani ka pon menta ada ni ban wara sapi ning ba tin ke jong kuble nam ta ci im ke jongi tham ta me akum kini kising ki menta apa ni phai ban ni pe sao dong jong ni ka perthai ka bangi ngi im ngi i ban ni so thu ba kan ni ka perthai kelas nio hadu kata-kata bat kam dan chu ka ji tip lam kam dan chu ka ji i kam dan chu ka ji smulam dan tang ki nya la ni osmo spang ki thma ni osmo spang ki ji sha le ben ki ji sha penyap ki ji shu ni pra ki long ni long san bat ka tin jong lai kala kran ni kita baro no hajar sen menshua bat hadu ka kini kisi mentaro tin jong lai ka ngai kran nam ta ka chim ka jongi te hak ni ka por ta na kwa banora e koi ka phang na ka tin ka jong lai ya ka bau chisu lingwa shakri jongu wa ka sol yones ka kitab ching pen pa na ka nang balai ka ka ar pho tin jong lai ka kran bat ka ong ba Jisu dang yang haka jingkhang juga donut ke jua ke jong pi bat udang ye tiet bat lada unu bakloi ban play bat dan priang yu haka donut ke jong Jisu kular ban mara eka Jisu ke jingkeman hapo ka donut hapo ka jingkem ke jong dengan kwa ban ong haka ni ka pon menta bun ba haka jingkem ke jongi ni ju sham bat ni ju iru ya kata ba kata ka jing shisha ba ki breu ha ki skim menta ya ga jing shisha ya ka tin ke jong blai ki kham ya ka ban pudang ha ka donor ke jong ki ka jing kli ka ba ka ban kli ha ka ni ka por menta ke ka ba pulong ya phi ka ba phin ka ba long ka ba pin ya phi ba ka ba phin na so atatin hadu kata-kata ban priang yo Jisu ha ba im ke jopi ke ka ba pelong ye phi ke ka ba phisem ka jing tuna ani ke ka ba phisem ba ublai shim lala ban le nam ta jopi ka ba pelong ye phi hadu ba phin ye buteng si ye buteng hadu ka kini kisi mentaro ban priang yo Jisu ha ba im ke jopi tinga kwa ban ong ha ka ni ka por menta na ka tin ke jong lai o Jisu bagi bon ki brio hagri si menta ki don ki skor hene ki dum pitcha skor ye ka ji sha hene ki pitcha skor ye ki e boro jong kani jong ka perthai tinga kwa ban kli hagri ka por menta ko ki para ki men how try ki para man se ki ba kodor ki ba e jong try ke ka ba pi shem ha ka ji im ki jong pi ba pelong ye pi ba pin kin tai ye o Jisu ba on rung ha ka don ke jong be ke ka ba pi shem ka ba pelong ye pi ba pin klong ki bla kloi ban pudang ye o soitan ha ka chi im ke jong hot kita ki benta ki ba kwa benora ha ka ni ka pon ta tin jong lai ka Kristyan ba ka kuntu ya ka chi im ke jong banginang ye pe bagi nang ye phai na ka tin ke jong pe tin jong pe ka kran namar kita ki boro ki ba ha ka chim ke jongi ki ja ba kin saja ki dan ki por kin sawan ki por ba ki bre kin perkhat tang ye ladi kin tang ye ladi ba kin ye ki we kin dan por ban perkhat namar ka tin jong pe ka kran ye kita ki benta tinga kwa bonong ha ka ni ka por menta ko ki para ka song ga ya ka ba phi ma phi phin jiet ma phi ma phin rai ya la ka jing im ka jong phi ya la ka jing ya di ki jong phi ke ka ba pulong yi phi ba phin jiet ya soitan ha ka chi im ki jong phi ke ka ba pulong yi phi ba phin jiet ya ki jing ko brai ha ka chi im ki jong phi ke ka ba phi jiet ka ba pulong phi ba phin jiet ya ki kam thala jong ni ka por thai ke ka ba phi shem ba ke ka ba phi yu i ha ki ta ki benta
but ke ga ba phim chim lai I how blay but phi kan tai no ya blay na ga chi im ke chong phi but phi nang phi ai buteng ya wan pedang yu pidang ye buteng but wan hajan ju but pidang ye pet sejingai but pidang ye wan hajan ju soitan hajan kam hajan shu ju soitan but nga ong ye phi ko ki para ka jing thu hi ka ju soitan ka ban khring yang ngai phi ka dei be ba un yalam sya kata ka jing ko de pa nama ka tin jom le ka om uplai shim la thau ya ka dujok nam ta jonga ba jong phi thau khna ka dujok narom ta soitan ba u soitan utip ba ka ei ka di ka dujok ka di ka jing shirkhai ka di ka ba kham shirkhai ta ba u soitan kwa ba undan maroi de nak ta ta ha ki singi menta ki dan tang ki jing ya khaja ka jing ya le ka jing ya persya ka jing bam ya e ka jing bam ya sup haka yin ka sem ka jing jat jing pra ulak bat kalok dan jing sotu jing mot ki khon bat ki kme ki pa ki dan jing so jing mot ki khon samna ka jing ki jat ki pra haka jing bam jing di jong ki jing pin bu ai ki jing pulut kaya ka jing kapor hak ni ki social media ki bam welcome am ki bam ai ki jing mentoi ki pulut kaya ka jing kapor haka jing ka brai jong ka do ki pulut kaya kapor haka ki ki kam thala jong ka perthai ba soitan yo lan ya ki khun ki jong blai ban khring sha tin jan but ya ka tin jong blai ha ki shak ni ki jong blai ki yala pio snow lingba social media lingba ki tv television lane lingba ka jing seng ki nong yala ha ki kalang jaga ka ba pio snow lingba ki kot khubor ya kum kita ki bentangi kloi ban kentai no nama ni soto bakani kam ajing man toy ni dengan ong pi ko ki para ni dan hap nang kecing bakla but kecing perkhat ke jongi ni perkhat tang ye kecing su ya ka jing kemen ya ka jing yo dong ka batang si por ha kan sela pertai ban ngakwa ban ong pi makani ka sela pertai kam dei ke ying shong ne jonga jopi bakani ke ying ya kan ka pertai ngin sa ye no si sin kecing keli kalau tu jiet pi yau tu hang no pin pulut ialah jong ke bom cukut ke jong nama kita ki jing ka rai nitip bat ngangit kem phil pitip kita thala jong ka pertai kimla ban ai am ya ka jing im ke jong ban ni song thu skam kita ki poro ki jalam tang sa ka jing jot pat ke ka pulang pat ya phi wa pin ken tai ya ublai nama pitip bau play umla ban ai ia ka jing kwa brai ko jopi umla ban pendap ban penhun ya ka mensim ka ba dap ta ka jing sneo jing sarong thala apo ko jopi umla ban penhun ia ka jing kwa brai ke jopi nei u ya la persya ban nga ong ye pi u play u ya la persya na ta jopi de na ham ta ba u play kwa ye pi pin chon no ublai kwa kawai ka mensim kan jatna dam man kawai ka mensim kan jatna de kwa ba baro kin poi sya ka jing kala ka bon but baro kin yodan bentalan ha ka jing suk ha ka ta jing im ko pam chukut ka jong te ko ki para ngidan kam ban pelet jing mung ngidan kam ban perkhat jeli wela ka jing im ka jong ki jing kwa bra ju ka perthai ki long tak sipol but kinam mp lingba ka jing kwa bra ju ka perthai ni shem ki long long sem ki jing jot jing pra ha ka im lang ka salam wat ka jing im ka jongi haladiru ngidan haple ka jing khuslai haple ka jing ling a pisa ngidan ka jing suk men sem nama bangi tap haple ki jing kwa bra ju ka do ba pin yo light na kita baro dan kami pi ba pin pidang yo jisu nama jisu ulong ka lenti jo ka benang jisu ulong ka jing sisya jisu ulong nang kurku jisu ulong nang pedi ti ko ki para amdan da ko pat kala kel ti to pediang no yo jisu ha ka jim ke jong ha ka don ke jong pi ai ka jaka ple ke jing khang ke jong pi hang ta pin sa sem ba pini i ki kamba ke jong ple hang ta pin sa sem ba pini i ye ka jing krau ke jong na ong ha pi bala la pi pediang yo trai pin sa sem sya ye ke jing kurku ka ba krau
Phi i ya cing kelah ka ci im ke jong phi sayo ya kata ka cing su ka cing su jong ka do ane ka cing su jong ka men sin de ta ham trai la phi phai la nga na ka tin ke jong le na ka shi thi ke bani kong jong apostle Yonis na ka nang ka san ka ka khat we khat a hang tu la tho ba unu badon yo khun jong le udan ka cing im ba ubam don yo khun jong le om ka cing im ko ki para ka cing tli ka long hanga phi hato uchi su udan an ha ka donat ke chong phi la klon an ban ai jaka yo chi su ha ka donat ke chong phi la priang ne am yo chi su ha ka chi im ke chong phi shu aba ka por kan der na to bu ya khani ke cing tli halati hi hang no phi pulut ya la jong ka pam chu ko ke chong phi ha ka dujo ringkat do soitan mane ha ka beneng ringkat ba uchi su nong pun im ujong junom la junom ke shong happy ba phin rai ba phin jiet la sha la si the jiet menta nama ya ka bala sha phin tip ke ka ban cha ha chi im ka cha phi bala da phi pe phai sa ka pro thai ba ko we phi i ki dat ki shen ki ba ka tin jong le kala de kren pa ki ji thu pa ka jo trai ki ji wan na ka kala kan cha ko ki para to long lo pen krai ya la di long bas kam pedang yu trai da pedang ye bu teng ha ka chi im ke jo pi e no ikta ba ro pedang yu chi su ha ka chi im ke jo pi yo ik ting ko pedang yu chi su ha ka chi im ke jo pi yo lai ne ki e ki ting stem ting thla jong ka po no chi su lai ya halo ka ding na ban ko lai yang a ba pi na ka ting chi ja ba ka ba kra na ta ka ting shir khai ba chi su la ba ko kit hala di hi hala jong ka bet ke jong u la ba ai ka ting na ka ba khya chu ya ka jing ya ka ba shir khai na ba un yo ban ai ni ka jing im ka ba ba chu ti ko ki para da kum no phin ken tai yu trai chi su ha ka chi im ke jong pi na la sha ya na ta jong pi la i ta du kata ye pi ba la kloi ban ma na ki po ki jong pi ba udang yai khot ular to wan hanga wan ra hanga jingkit ki ba khia ki jong pi dengan penjat berat hanga ki jing khus lai ki jong pi ong ka tin ki jong pi ya ke pinang khus lai ka dei bi ye pi ba pin chu pai bi shau tra sha skan ta ho ba ai ti shu wan ma ta tin wan bu teng ya ka wan pedang yu chi su ka chi ki jong pi nama ko ki para yo ka por ka der no engai pi yo hang tang sa ba be ka jing ba be to nang ka ba kra to plain kur khu ye pi ki ba yo so ba ki ba pe ya ka ni ga jing kran na ka tin ki jong play ngai sa mo play yo ban kur khu ko do ya chi im ka jong pi ya la fi don kam ka no ka penta ha ka chi im ka jong pi la ka long ka jing duai ba ne ka jing slop na ka tin ki jong play ki la ban phone hau ni number la tho hani ha po ha ka no ko por ki la ban phone ikloi punya kerjaan nami pi tinggal kucing duai nanti kino ni ki bentar itu mina bu kucing duai kena mau play nyo pun ai bo di pi ya baro ki ba pe bu yo smo ai ba kan ka tin ki jong play kan yo jaka ka ron ke jong pi ba kham ta me u chi su yo jaka ka ron ke jong pi ba wan mai jaka yo soitan ha ka ron ke jong pi nama la pi ai jaka yo to te ba soitan sa yalam pi shaka jing aja kayu chisu nye nyalam pi shaka jingsu jing man ke pon chukot ba ringkat lembar umnya imlam junam ki ban ko ten tuai ni ayo ime ko try ni por mata na ka mata le ni ka por ka kodor ka mila ai ta tin ke jome ka bangio sngo ka bangio pule ko pa pi try chisu na tuai ngana ai tin shame ko pa long la kur khu ko pa ni ki kintian ai ba ka able ki long ba se so aka chi im ko chani ba ki yo jaka ki ton ki chom ra ji su na dua do nam ki ni min sim ki chome ki ba pe ki bi so ya ni ga benta ko pa bi chunga ba mami min kur khu ko do ki ko ta bi chunga la ka long able
hakalongi losem ke jong ki kota bi chunga kita lampa ki bapangi ba sitom kita aple hapring ki jingale na aple hapring kajing yejot ya pra ko pa bi chunga lakaran aple hapring ki mensim jing kita bu teng kita atatin ya me kita ki mensim ki jome aple kita yat light na kamon ke jome kota bi chunga kita ngam ber kita ye sobang ba kita sobha ba ka perthai ko pa bi chunga kita ngap kita satu sakhu maka hakijing pin pu a jogani ka jogani jing ko abra ju ka do ko pa bi chunga trai chi sunga dwai chome kota ai ka snam ke jome kota bi chunga kanya un plai lo ki ko tai bi chuma na nga tips kham ko tai bi chuma ha ka teng ke chuma karan ka bor ha ka snam ko chuma karan ka bor ko tai ban plai lo ki ko tai bi chuma na ki tai ki bor trai chi sunga dwai chame ko tai bi chuma nam ta jongi lang ki baro ko tai bi chuma kham ta ablai ki ka bor ko tai bi chuma ai ka lang chi ko khu ko chome ya chi long la ko khu ko teng chome chi sunga ko ni bor tin chi sungi dwai amen